Kumta perlok Phin Sngap Lyngngoh baniyok Sngap ya ke Kren jong ne ubrio. Phin Sngap Lyngngoh baniyok Sngap ayu ula Kren Shaphang ke Niam Kristan bat ke ying mane. Namar une ude u Muslim ke kerteng jong u kade u Aman Hussein. Ula penmi ya kene ke video ha ke Instagram jong u bat kene ke video kala sepriang bha menta. Lada pe ya u ulong kumu ksut udon ki tato ha ka shintur ki skor bat ki khmat jong u udon ki tato ha baro ki banta jong kamet jong u kumta Sngap ayu une ubriu ula ong Shaphang की Kristan। मैं चर्च इसलिए जाता हूँ क्योंकि वहाँ शांति है, वहाँ पे साउंड पोल्यूशन नहीं होता। une ubriu ula ong ba don ki bakali ya u ba lada phi de u Muslim tembele phi le jinya sing shaying mane bat lakali ru ya u ba phi de u Muslim ngampat ju yo I ya phi ha masjid kumta une ubriu ula jubab ba ngam Sngap tanat ban le sha ka mandir ne sha ka masjid shino ru ngan le kade ka mon jonga kumta une ubriu ula jubab bale ule jinya sing Sngap une ubriu ula jubab ba ngan le jinya sing namar ba ka long ka ba Sngap jar hangta kam don jing pen jaklia sur kam don jing sawa kalong ka ba Sngap jar hapo ka ying mane une ubriu ula ong ba ki briu ki wan jingnya sing da ka jing start la de phile jingnya sing chisin te Phin sa jingthuh ke ka jing suk ka badon hapo ka ying mane la de ngi le jingnya sing tang chisin ngi Sngap kumbangi don ha ka hima jong uble ha heaven une ubriu ula ong ba ka ying mane ka long kum ka ta ka jaka ba om don kam ban siu number ban le chata om don kam ban deng kisentiu la ne kumba ai kaniam Hindu ya ublei ban rung shapo ban ai pisa hapo ka ying mane gimton kam ya kata ban yeng lang ro शांति अगर ढूंढना है तो सिर्फ एक चर्च ही एक ऐसी जगह जहाँ पीस है। une ubriu la ong ba ki briu ki le jingya sing shaying mane da ka ba phong ki kut bat ka juti don jingle don bor hangta tang ka jing suk kain ka don une ubriu ula ong balada phi kwa ya ka jing suk te Phin shim ya ka jing suk tang haka ying mane ka don tang ka jing suk hangta wat pe ya ka khmat ne ka met jong ne ubriu la de phi pe ya ka khmat ne ka met jong ne ubriu Phin tharai ba unde uksuk hanre ka don jong u ka khuit ne ubriu ong Maria le sha ying mane nga Sngap kumbanga don habning haka hima jong ble ha heaven une ubriu shim la Kren persya ya kono ka Niam u shukran tang ya ka ba don ha ka jingmut jong u pat ya ka ba u Sngap tanat